megalayapost.news. Kariboy District Cricket Association mentagas ngi klub li perdano ya kawai na kelimpung ilekai cricket belatip kum kapaham sening T20 cricket tournament balap nlong hamadan ka association hapaham sening nongkra ya kini ke tournament lawan ban play dau ba Luis Sterling do acting sada ke ilaka nong po sada shim kum kongsan balasak hilang da ke jingdon lang president ka association uba Reynal Kharkamni uba Ferdinand Kharkamni working president uba Michael Karunai secretary Nitesh Sharma BCCI level 2 coach Himan Roy BCCI level 1 coach Shankar Newar BCCI level 1 coach kiwei bansai madani kisap kipong kisamla badon sam aga jing lekai cricket na riboy ka association kala penlong ye kini tournament da ka island banshimenta na du ki under 16 under 19 under 23 bat ki senior haga ni ka ski play ai lekai hapdeng ka panta 12 panthers persha ya ka nong khalem tigers ha ka ba ka panta 12 panthers kala tiet ningkong ha ka ba hapo jong ka arpo over kala yo ban kamai sispa san pusan ron bat ha nya weekend ha ba phai pat sakawat ka ba ar ka nong khalem tigers kala la ban tiet tang sispa shporon bat ha khandai wicket bat ka panta 12 panthers kala job da saup sanron yakana man of the match lara da walam kharbitai na ka panta 12 panthers ublayo ban kamai lai poron bat panhap lai weekend ka Nongklem Tigers kadai ka Nongklem Sanctuary ka badon hangte hapo ki thain umling stay ka bangilai kerteng Nongklem Tigers ka Umiam Titans kadai ka wa Umiam ka ba paunam ha po ka dong riboy ka jungi ulum spet peneng warrior udai ulum spet peneng ubajong tam hapo ka district ka jungi bat kumju ka wa umtro challengers ka badai ka wa ka bajong tam hapo ka district ka jungi tikini ki santli ki teams ke bangila shim ki players kumba khat prangut kawi ke teams ke dehi ki players ki bangila registered hapo jongkari boy cricket asian lemba ki unit ki bangidon hapo eastern riboy western riboy nongpo academy bat ka umsting academy te kini ki teams ki ba kin lakai hene kamdi ka lakai ji lakai ba kan job namta yela de shimet hari kadi jing job namta ka team mar kadi ka ju ki teams ki ba ki sapenmi pat ya ki players ki ba kila ban mi khmat na ka district jungi lada ka state kadon kam ya phi iwe bewe te kata di gawe ka ba miso ban mai phang ne kapor ka jimut but aim and objective jong kari boy district cricket asian ka dei namata kane ka jing peniat in the tournament ka dei spenta shimet ban kentiu ya phi players kam dei namata kiwe pat ki players kin wan nabar kin wan lakai henry kinam la ban kiu pat sha ka benta ka bakin mi khmat na ka district ka jungi namar gidon kam ya karta ka ba khamduna ya ka art place name support makin long ki players ki badangla ban mi pat na ka district jing sokmen ka bakraw ba hakan ka por ba kumwe hakaju ko por kumwe na ginang yalam hap seng balang hapo ripoy district nga itanan habang ipai na koy ka por sa koy ka por i habay day panika jing organize panika football tournament day ka bomju i ikot ya ka cricket tournament ban organize ha kini ki area ba ki dong ki than ki jongi dei ha kana kapor le se ka dei ka sin ka ban kong ka ba ngawan banong kumu guest ha bai dei ba kana ka cricket tournament nga sokmen bat nga sultanat ha ka kapor nga so ban ai kublei ki nong punya ru wa kilala bat nga ai ka jing kepok riang ba nang ne sakmat ba kinang la isu ban organize khamba haki wei bat haki isni bat haki isnem ki banwan bat isu nga songru ban ai ket bok riang nam ta kini ki kon samla ki jongi ki ban ka dong ka thai riboy ki ban sai le kai mata kasi
Right, hangning itip kumulaong now Sherman wakidan kumba santli kita ki tim banile kai hakan deka tournament buat habanga yosngeu ya ki kateng jong kita ki santli ki tim ki lightly ki tim ki dei ki bahap apo ka ilakanang po scholarship kata ka deka phanta nang ta kanong klem bat kawa amtro ini ki lightly ki jaka o ki lightly ki tim ki bahap hapo ka ilakanang po scholarship bat habang phai par sa po yam bat ka lumsapet bening kamdei ke bahap apo ka ilakanang po scholarship nilarang simpat ako wi kaliang bangadei nong ilam seng malang kahapat hakadang riboy ke jamu dengan sultanan bat nga ikit bok riang sa sistem ya kini ki nong peniat di barang la sisu one organized community jat termen hakiwei pat ki banta jong dong riboy bat khamtam ya phi ki player ki banile kai bha ha kane ka tournament Meghalaya Post.news